ngai ngui Blei hene ka por ha ka bau penla yang ada ka Jingiasyllok ka jung ban sam ka ktin ka jo Blei hene ka por bat nga pding sngewbiang ya pi baro ki basngap ya ka ktin ka jo Blei lengbang ne ka channel nga ai khu Blei fi ka kerteng ka jo jisu to Blei ker khu fi Blei ker khu ka ying ka sem ka jong pi baro ka khubor ka banga kwa ban sam ha pding jong fi hene ka por nga ai kerteng ne ka khubor kata galong ha pding jong ka jing shikri Ngim dei ban sngewbiang halade compare kat no ka bor ka jong Blei la pen pau ka jing shikri ka jongi compare kat no ki kamba ki ja ha ka jing shikri ka jongi compare ki breu ki mat jingker khu lingba ka jing shikri ka bangingi shikri tungin ket mau barabor bangi long tang ki atiar ki jong Blei wal adang yo i ba ki breu ki mat jingker khu lingba ka jing shikri ka bangi shikri bun sen ka jing bakla ka ba kraw ka long kumne kata galong bahabangi persang banle aka kalong baik kayat baik iklet no bangi long tangki atiar ngisngo kumbangi le himangi ya kata ngiklet badai utrai ubale ya kita ki aka dei ha kum kata ka bor bangi duno ya ne ka bor baken jaman sem tangan pinken mau fi na ka ktin ka jo Blei ya ka tu ka jingja hagapon ka bau Jesus Christ usong halor jong kada baru Jesus Christ urong sa Jerusalem bat la pdiang sngewbiang ya Jesus Christ la siang deki janya hakatu ka surak hakaba utu kada uya hakaba Jesus Christ usong halor jong kada bat kadon ka jingiaro yo try hakaba kum ka dugopor baro kaba ukada uyo ban rung hakatu ke Jaka jong ka Jingiasyllok yo Blei ukada uyo ban ya halor jong kitu ki jan kadau baro dei namar bau Jesus Christ usong halor jong ukada lada wengno yo Jesus Christ nau tu ukada unomla ban ya hakatu ke Jaka kei ka bang kwa ban penken mau yang iru kumju lada wengno yo Jesus Christ nangi lada wengno ya ka bor ka jong Blei nangi ka jing shikri ka jongi kalakut ndan ye ru em lada weng yu trai nangi namar nangi ngimla ban penmi ya ka jingker khu ngim doni ye nalade ngimla ban penmi ya ka jingker khu ka jong Blei nada ka daun jongin ken mau yu de bang ilong tangki atiar ke jong Blei bakade ka mensiem jo ka jing sngewbiang kam dei ban yo Jaka hangi tongin ken mau ye ga jingong jong Jesus Christ ka gospel ka jong Lukas ka long ba shipong ka khot ka khat nyu haba kita ki nyu phongut kilayawan da ka jing kemen ban ai ye ka report ka jong ki show Jesus Christ ban ye thu ya kata ka jing la ka jong ki ban be ekiksoy u Jesus Christ wong kumni ki wong wat kemen ha kata ka jing la ka jong pi ban be ekiksoy henry kemen baya ka kerteng ka jong pi latho habning kamut ayu kata ka jing ong ju Jesus Christ u Jisu umut kumni ban ong wat kemen ha kata ka jing job ka ba pi job henry kemen ha ka daw banangno kata ka jing job kawan kata ka jing job kawan dei namar ba pi don ni ka jinga dei ka ba jan bat ka bening dei namar ba pi don ka jinga dei ka ba im bat u Blei hi kemen hangta ka mut u Jesus Christ u hikaye ki ba kim dei ban kemen ha ka jingmi kemen haka jingadei kabajan baru Blei bun sen mangiru ngijusat kemen haki pansnyat ngiklet ban sat kemen hautrai bun sen ngikemen bangio i ka jingjob bangio i baki breu ki mat jingker khu bangio i baki breu ki mat kamba hene tongin nang ban kemen nangnu kita ki ja baro kadei na kadao bangidon ka jingadei bajan baru Blei ki breu ki mat jingker khu ki breu ki mat eki kamba haka jing shikri ka bangingi shikri ka daw baro dei manga ban mapi ha bagi don ka jinga dei bajan baru Blei dei namar ngidon ka jinga dei bajan baru Blei di nangta kawan ka bor ka jong Blei ka tuit ka bor ka jong Blei lengba jongi seki weipan bon sin ka ni ka long ka jing bakla ka jongiru lani ka jing pensho yang iru ba swaban sedang ni ka jing shikri ni da duai shirham ni da duai jur ni da duai da ka bor ba Blei un pensle yangi Blei un pendap yangi da ka bor ka jugu Blei un ringkat ka jing shikri Blei un le kamba ha ka jing shikri ka bangingi shikri
Hakapor bangin sedang ika jing syakri ngi da duai jur. Ondala dep ka jing syakri. Teng ngi klet ban duai. Ngi klet ban ai ngu Blei. Habang yo i ka jing kerku bala kerku ka jing syakri. Habang ki briu ki mat jing kerku ki mat i kamba. Teng ngi sngow kumba ngi le hi mangi ngi klet bade utrai ubale. Ngi teng ngi shimburom shalade ban. Kata ka jing pensoi ka bakrau. Bunsen ka jing pensoi ka bakrau ka de ondala dep ya ka jing syakri. Tongin nang ban bud ya ka jinglong ka jing Jesus Christ. Jesus Christ onda ula dep ban le ya ki kamba. Hadin bola dep ban syakri. Jesus Christ ujulet saka jaga kenja. Ulet saka jaga kenja ban aingu. Kata ka ka jinglong ka jing Jesus Christ. Uju aingu yu Blei onda ula dep ya ka jing syakri. To mga ban piru bud sin tongin ken mau yu gane. Onda la dep ya ka jing syakri. Tongin let saka jaga kenja ban demaki kijat jung utrai. Mantap ialah dia dekat senamu Jesus Christ. Banduai bedong troai ya rap inga. Banganom lihat ha kajing sarong. Banganom simburam shaladihi. Ya rap inga ko troai. Bangan yo ila dia bangalong tangu atiar ujong me. Ngangam don ye nalade baro kane kajing kerku kaba kibriu kiman. Baro kane ke kamba kaba kibriu kiman. Dei kajing le kajong mehi. Dei hangne nginang banbat ya kabor kajing Blei. Dei hangne ngiri ya kata kajing kabor bekerja mensim haga jing im ke zongi dia banginang barabor ban sumari lade hadin ba ki kamba ki ja haga jing syakri ke zongi doblin ker khui film ba ke jing pen ken mau ka ba lingkot daga ktin ke zong Blei to nginang barabor ban ai buram yu Blei ki por baro banum sngewbiang halade ban yu i ladi bangilong tangki atiar hagi kti ki zong blin ker khui fi nam ta ka buram zong amen.